Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Robert June Kharjarin ubade unong yalam kaseng hinyo trap youth council ulaong ba ka jingdo banlong menteri rangba ka jela da ukasi kadai ka jingle jongki arngut ki MLA ka HSPDP katau ba Methodist Dakar badu ba Shakler Wardri namar lada ki arngut ki aine bat ki seng riulum ka jingdawa banyo menteri rangba da ukasi kata la yo handai kadai ka jingle jongki ki arngut Mikila pet no, kala penong ki weiru, makin pet lang. Habakran cikilat patai kubur mentah kesengi hadian beladap bansong ya kajing lang. Ubak Robert June uloong ba kajing dawa bandong menteri rangba da ukasi. Kamdei satya kajing bisni ki paralok garo. Handai kadai namar baki garo kila yok shibun kalat ban yalam ya kesorkar. Bat kani kajing yok lat bandong menteri rangba da ugaro. Kala penong ba shibun karoi kapar, kala let cari lom garo. Ubak Robert uloong rubah ke history baru Xi Jinping Kanya ini bau bak Shakler Wardri, baru bak Methodist Dakar, kidai ki khasi, ki ba job na ki seng riu lom, handai ki klam syam latre ban penlong menteri rang bak dau khasi. Ubak Robert ula berngam ru balada ki seng ki bathaw ya ka sorkar bathemai menta ka kenti, lada kimpen orlongi ki jingkular jongki kumba kila kular hakapor ka jingelang yalap election jongki, kaseng kan penlong da ka jingyaki namar kam dei shu kapor bakin penbiet man ka sansnem, bat ki pat ba kin ngop man ka sansnem. Di nakaliang jong ka ni kum ka sen han ka por kum ta ni la ya kan long ya ni ka jingalang ka bakaki but hak ni ka jingalang ka bakaki ya ka ba ni la pendrem kalong ba ni snow ba ni don ya ka ka jingkit kli ya ka ba ni hap pen sai ki pajba no song jong ka buri no trep ya kino kisin jam ki bangi kum kaseng isip lada ni nomor bangi ni burom ya ki pajba no song nomor ba ngimju ule kanu ka kam ka ba penlong lungo lada ka ba penlong ka ba pen perkhat sniu ya ki pajba no song na kadau ka bangi le kanu no kam ni le da ka ba sai kana ka jimut perkhat da ka ba sai kanu rim but ngimju dale klem dapat khat bun sin ka jingalang ka bela penlong ham wat pran hal tu sngi ka don ar teli ki daw bat ka daw ka ban kong kalong ba hadin bangila yo i ya ki parti rithor ki bala sansar ya ka jela ka jongi la bun snem ni yo i ba sibun ki mat ki jura ki ba khia kum ka jai penru kim semlala ban penurlok ki mat jingdawa kum ka ILP ka jing penrum ya ketin kasih schedule lani watang ikam ya baritru kum ka jingbe ya ki kharmetor nate nopo thamyo molongim sumle i ba kilong ki basiso nat kadau ni simba lesi kala idon kam ya kini kiseng rulum bakin yalam ya sorkar kam di ba ong bakin ya thau sorkar paramaki na mablik kumba pitip mentakin don ya kana ban thau sorkar paramaki reiki sidon kam tang ban yalam bat na kini kiseng rulum kumba POI kelong ni haban keren bada ka basai bangi kwa ba nalor ba yalam ki seng rulum ya ta sorkar ni kwa ba menteri rang ba jong kata ka jong hatakan hun wah bende hun yang trep nyosku mo no beli da ko burom ki perlok garo ki kamdei bang bangi bisni ki handai kalong ba ki layo sibun ka lat ban yalam ya kani ka sorkar bat kani ke jing yo lat ke jongki ban yalam ya ka sorkar na ka por kala penlong ba ya ka sorkar na ka por kala penlong ba sibun ba ka roi kapar kala kham no sha hi jor hil ba kumju rung enom la ban len ba ki don ki issue ki ba khia hadu kata kum ka roster ka reservation policy ku ba PPOE ba wat la kala yo nong no ki perlok karo yidu nong mangi henry kim patio ya ki jingdawa ban pen kalai ta bat namar ba kila le ki ka ba bha le si namar ba ngila ban om ba ka jing yo bun jong ka NPP sibun kisit khat rasit sagor hil ka di kelong ba ka bubun ba ka roi ka par ka le chete
naka technical university la pun kelas dan sia state university bo na isem ni bakhamrit ya kata sem bakhamrit la pun he ju bor dan sia sem ga ba khamhe naka jing yo menom no tala yo tam nomor jing don jong ta garusta ti phino la ban len ba ki garo ki la songu hi kini no bele ki la la ban ai si saya ta ka jing yo nong ka ba khrau sha ki jam do garo ki la kim sim la tre ban review ya reservation policy wat la da ki kala di hok ban review kim sim la tre ban thaulat thaulanti ban penbet ya garusta re ka bangila du nong ka jam do go jongi no bele ki sung thu ba la da ka ba yeng scam lo kata ki yo nong hi ki pai ba garu bat ki pai ba garu ki siu keliang ya kata ti ya kata ka jing start jong ka ya kata ka jing start ya kata ka jing teli jong ki wi ngi mla e ban ong ri kata ka di jing sha na ta dau ngi sngo ban ong ba ni la don kam ya ka kun hun ka ban ya lam ya ka sarkar celabat ni dakwa hi dik ya ka ban ong ban yo da utaku semester khasi beli kata jing kwa semester si jong ki ni da thrang no beli ni kwa ba lembau ta le singin la ban penbet ki bon ki issue la da khadi ga reservation policy la khadi photo sam la da khadi ka no ka amat ka wipat ka bangi khamso khia ya ka bangi la kerjai ba go bun ki meeting ni ong ba kan jia yu ya ka jing dawa penrung ya khatin khasi ya schedule kan jia yu la da ka home ministry kan ong bangi mla ban penrung baro artli ni ha ba perlu tanggawi yo home ministry kong pechane ngi mla re ban penrung art ka ju opo ni ham penrung tanggawi ti la dolong menteri rang ba karu hatu not mo ban ong to ya penrung shwa ya khatin khasi tingi khat bala dolong u khasi tu unut ong ya penrung shwa ya khatin khasi lo jong ti kum kita ga jing yo I kum kita ga jing perhat ki penlong yangi ban ong ba namar ba ka don ka lat kalti ban snaya kata ka sarkar ka ba tikena ban yo u chi mastar khasi ni penlong ya tu ngin le ra ki manifesto ki jong ki ngin ong saki ba phide ban penbet ki ni manifesto ti lada kimle ni da khlian seng ko mayong ni la long ready no blay kapor kam de show ya ba phin kular da kamui ha kapor election ba phin le da khawi hadin ta kam de show kapor kam de show kapor ban thok ejeler ban penbet season sansnem bat baki ba ru no pem kata show kam de kapor ni haban sim kit kli bakum kata ka ya la da kala don san posnem menta san posnem tam man swa ka jala ka don menta ka di bat kot kata kapor ni kentu ya ki ba baki don gitu ki kular jong ki kandidat ki bajob hagi konsensi jong ki yang tip ki kular ni kentu ba pide bandaj wat itu kular ngingin budin tang ya ki state issue ya ke ba kata selansar baro re ki don gitu ki local issue ya ke ba ki kandidat ki kular laku jong si kular ni kentu ya pi ba so bahalet pen kan mau ya ki ru man kupor mang la yasngu ya ki jong ki mede ki kular yu ka lokal konstruksi jong akum dong song snong konstruksi kan budin wei kandidat ula ban kola dak wei shawi konstruksi wei de kola kitu ki bejob na soban ong ba is high time ye ki politician ban long accountable ban long responsible kata di ka call ke jongi pi hab long accountable pi hab long responsible ya ke ek ba pi la kular haka por ka ba pi election but na kaya jo masek ye kitu ki manifesto ki jongki ki ba kula yang sabudin na kapor sa kapor pi la kula ban wanra ya ka ban drop no ya ka jing interview gi kam ke barit na obli kawan ra ya practice of corruption le ya ta phila kular ba man ke interview kam kan de in camera interview pi apa le ya ta ki ba ki thep ba ki i ki ta te phila kular ita ru na ta dau na khlian jo sek nang ne sha khama la dang ile kendu ya la sarkar ki jing kam de shu ka demand ka ILP na thu pi bat ka jing penrung ya khatin khasi he ke schedule bat ka jing penbet no yo putusan kam de shu ka demand jong kiseng bhalang ka de ka promise jong ki portal party ke badan hal government ke jing kli kolong phile nam le ta promise philakular ban ai ya ka propose ki orti ya ki bru jong ha border kam de shu ka jing dawa jong ki bru ha border ba ai security kam de shu ka jing kwa jong kiseng bhalang ba phin bu police force ka de ka jing kular jong phi bru badan sarkar tan de ta Kular atau pilih deu thalai ta ka kular utari dak timpli ba ni kwa ban kali
Bat nang ni sekemat kum kesen ngin saya ya jong ki manifesto pedeng kamu jong ka buat jong pedeng ka BJP bat ka NPP ro kala dan ka kelas ti ngi na kalian kesen ngin tip pila man penbet kum no yaitu ki manifesto an rei pila penmi ya ki manifesto upai ba ula jit ya pi da ko pension norim yaitu ki manifesto bat lada pim pen urlong itu manifesto na kalian jong kesen ya pelong jing ki da ko sai Pim review ya ke MOU jang ka boda na penong jing ki pila kular ke bang review. Pim review ka resolution policy ng penong jing ki pila kular. Pim set up ya ka tu ka inquiry committee ka ban headed daw judge juga Supreme Court ya ki scam borok ni penong jing ki. Pim ai san lak ngut ka kam. Se ki samla ni penong jing ki. Kam di su ka por ba pin bit man ka san snem ba ni ngin ngok man ka san snem. Kani di ka por ke ba pi kular si sin san snem ba ni barok san snem ngin thong pi ba pin urlong yi ta jikula badu rustun katu ka por kaya ka ba pi ngin pen bit man san snem ki ngop man ka san snem ngani thu pi da sai kala kot kani di ka por ka ba pi la kular ngin pen tikna ba pin urlong yi tu ki kula pi la kular ban set up ya ka battalion jong ki kan thei la ka jong ka panong le battalion ni hap pen tikna pi pin urlong pi la kular ban nom pen lip lai kan don ka jing don electric 24/7 ni haban budin ni ta sampai haman manifesto jono gadon pila kular ban ai surok ya barok isnong di bom don surok ni haban budin ta giba pila kular sipon gi jing kular di manifesto jongki da pim sungla ban wara ke mom yin sapan sna mungi yin komban ki manifesto jongki ke kan yo manifesto jongki di public document nan kadau kumpa ong ni kwa kan sai kapor bang ya pedbit man kasan snem ngop man kasan snem kalakut kani gedi kapor ke ba pikular shua ban sedang kasan snem bat pihak ban pen urlong hapo san snem pikular ban ajing era pra hajar ki longjing san spa tingka san hajar manus snem pi ya ki farmer pi ban urlong kala don ke parti ke bakular ke ba ya ki graduate ki bala pas ya ki graduate ki bom don kam an ice stipend si hajar si banai pihak le ta na tadau kolong ba haba pila mon bandon ha ka government na trai pi mon ro benyakit ya ba ya kolong kor jong ka government na kliang jong kaseng nilong insapan kan mau na ka por ya ke ba pila kular nang bagi manifesto ki jong ki mana ka por ngin le ra ki manifesto ki jong ki ngin ong syaki ati ngim dan nong ring Markim Shamladai ki ba pendu cim star kasi. Kim Shamladai, to be very frank in day. Meno pendu. Itu armut. Kajing mi juga ni armut mi sa kene pendan. Di hakano nong rim matang ingin tang ngi pi pi fam dai ba ya sha. Ngim don nong rim te. Da dai ba kini alayo kumbangi ong pi. Dia kata ka jing ya kelas kino rim apa dengan wei ka parti bat wei ka parti ngin kemil nanti le si bakin wan ra ya kamon minimum program lada kimla ban wan ra ya kamon minimum program lada ki sacrifice no ya ke ka baki tho ha manifesto jong ki ti ngila len ban sim ka decision hadin ban thang ro ting shop rek menta kalau kadang long tu early yang ni bengin move na ka wei ka no rim sha ka wei ka no rim Nat kadau ngi kum kaseng ha bangile ka no ngile da bo khat jangai ina pension norim bat ka norim go jongi kelom kala rada ki bru ki ong bangi kum kaseng ni perkhat bakala ban yo si mestar khasi ki matong ngi kwa si mestar khasi menta ngi kwa si mestar khasi lesai ngi kwa si mestar lanu ru ngi kwa kum ga jap ndo khasi tingi kwa ya tai te kum ga jap ndo nyotra ngi kwa pun khasi hara pun khasi penadong bilong si mestar kata de bakala rada ka bakala kami le hari ngi tingi kwa ba ya ta kumbangi ong la dak NPP mentaru ka thung no da simsta singi biang let it be tian regi khlemle am yak ta kila declare no orang sama tina kadau kata ka diga no rim jongi yak bangi kwa ang sai kumbangi ong ba beling thang itu belum namar ba ki dau ki ba pen du no ya ka tu ka jing ang not ya jing thang jong ngi kum ka seng ban yo cim star kasi ti
ya kini kiwi pat balik ke lesno ya tang yang melak andre ha jing i jong i kelong ba ke la don lupa ki jing ya kelas haki manifesto ke la don lupa ki jing ya kelas haki manifesto la jinda andre kumno ki la ban pen be ya katang yang tip andre na kalian jong hasen ngi kwa ban kan sai na kalian jong hasen ngi kwa ban kan sai ba wat la pi larung bat ka penhun ka bala don lupa ka kelas haki manifesto kubang ay nuksa ka resolution policy ka MOU bat kiwi kala dan lupa ka kelas mau ka baka wei ka ong dak boy kala dan lupa ka kelas jong ki manifesto pedeng kamu jong ka wat jong pedeng ka BJP bat ka NPP lo press media ubah proses su kadambi headline na taba ladawan ke UDP ka bon ngin review ya ke MOU mo ke NPP pat nang ba putun lomba kontrak ki ong ba kani ka MOU ka di ka ba hatam lagi ba hatam baro tiga jingkeli kalau ngaba Pietri lang mata review ni film review ka boy haka manifesto jong ka UDP na tho pi bat haka manifesto jong ka HSPDP kitho ba lada kiwat maki ya ka board kin review ya ka reservation policy ken NPP pat ka hakpor bangi ngilit dawa ban pen kala ya ka reservation policy kin pre tiga jingkeli kalau gani ka sarkar mata akan review dan kam review ya ka MOU oh iya ka reservation policy pita ide idak jingkeli i babu jing om dei tang ya tangila ban bu jingkeli wat ya ka BJP home minister dong pi wan ha me khlia ong baka me khlia ka di ka most corrupted state ha ka India hi beroi makipat kitho ha khamat du jong ka manifesto jong ki ong ba ada ngiwan ngi ka bon ngiwan rata corruption free me khli how will you do that lada PP tribat kata kedhun ke beladi rupa the most corrupted state haka India tinat ya kata pat ngin salap haka haki sengi haki benai ki bangsawan kumbalong mentati ngimtip ke ga jinga penbet jong kinapo kila banyak penbet ba NPP kala agree ban review ya ka MOU kata dadi balong kong mata kala bahapalan kila la si banyak penbet ban ong ba NPP minta kala agree ban review ya ka reservation policy kala agree ban le kiwi mensuangi dawa no ni ong ba pa CBI ya tu ki scam ki boker ki klem le sarkar NPP klem le ya ta ken ka BJP hak madu la finpet ki ong ba yitang siwan na kabor ngin thung ya ke inquiry committee ka headed the judge of the Supreme Court ban conduct inquiry ka jingkeli ta kalong whether that will be done ti haka jing sengo go jong hot ngi mla ban patai staff than ya ke ka decision jong ka UDP jong ka PDF ngi mla andre ka jingkeli ke jongi kalong ba haka jing pet ke jongi philaya don lupa kita ki jing e phedrimut ki balaya jangai kumno phina don lang hanga jo hot ni sengo ba jinda le se ki la de bandon la ka jong andre ngi tip balai ki jit bandru sa sarkar kin sa jubab maki ya ta andre ka jing sengo jongi kalong ba ya katu jing pan thang syok jong ki rupai ba ya ki wei parti ngim don long rin markim syam dai maki ki ba pendu chin star manu balale ka ba penlong bangi kum ga jalan tang hidu chin star si atau bade balale da ngut kimle bade na mo matharisan ba na sunrut kamde kata legenda kitu kine bet ki independent kine bet layo rena mak begitu ki petno ti ki wiru ki petno kadu no kan ambas ti ki nongkar san jong ki lane maki ka buram ki kisno tenat ne kim sutenat re ka norin ka sa be badai ga jingle jong gini ki arngut ka ba penlong ya ka jam ro jongi bangin du ya shun kamdei bangi ong bangi bangi persya than tentang ta ki nong alam jong ki spesiali bun no po than was kasil te kumnungin persya ya ka than no jong da kim pet maki lesi kasni ke balasai la swer in do kun na trap jong kata ka de jing syabat haka history nganut ban ong ya kane bahaka history Xi Jinping mentho boba sakliar waziri ba Methodist khar kidei ki breu kidei ki khasi ki ba job na ki parti rulum re ki bom shema tre ban penlong chimastar khasi kata kan ne Xi Jinping ha history
pistonat katakan ni hadin habut pila ban pen klaim na sarkar pila ban pen yo ya chip Mr. Khasi Henry hakan ni penti kata di jinsya kin sasha kan mau ya kata ka jing kan mau thì nó ta đâu nhịp long ya ka tu ga chỉ thằng bên shop nhịp sai chỉ với ba khăn đơn ta jing su thu bakla thì na kalian sen pat ha ka body bat ka wi ka man ba kelas dang mi ka tu kan ni ki briu mo ha ki social media ki kelas dang kan kali yang ni beli ngin thang sai ta beli ngin thang ta wat asni wat asni beli ro ki ma sha shu lo no thang tu shop ni ta ki wi mo ta ka ji kende beli ngi skwa ban tong ni bahabang ile ya kanu ka kam ngi na kalian itu sing ni kam kilik no kim don number su ti kim tre ban sho ha posan ti haban le cha don sarkar hot ngim da sungu ya hap ya ki bakin le cha ka MP no beli ngim sungu ya hap no beli ngan ai nuk sa phi kum ka UDP aga manifesto jong ka UDP ki tho bangi ngin review ya ke MOU kebiasaan border ki tho ya ta pet la manifesto jong ka UDP om di tang ba ki tho ki dapat pau ki da haki press media ubah proses su kada mi headline na ta ba la dawan ke UDP ka bon ngin review ya kan but habang yo cingtip lang ba ki lat patai khubor bakal don kita ka jinge kendu jong live hongot ki MLA ya ka ba ki temu ban le bo governor sekretariat ban le kam man thong sarkar kami ai khubor haki tu sini kami kat khubor tu sini ba kin salit kita ke live hongot mo ya ka ba kan thu ko UDP ki PDF HSPDP ki independent nalor kata sa kiwi parti kum ka kongres ke TMC mo kin form ya kata ka sarkar ke ba yalam da ka regional party but nalor ba kata in lesini mudur ba ngabling yo i ki statement ko ba mukul ru wong ba ngamili ban ai chip Mr. Khasi ti kala pen phumut phumat ni kala pen scam ba yang ba lesi hakane ka por en yo chip Mr. Khasi da Khasi kan san pat ni yo i las dang mi biang haki social media las dang mi biang haki lap tai kebor ba jano arnut ki meli jano arnut ki meli ba haba jano arnut ki meli kamut kim don shu ya nomor ka biang ba namar bala jano itu ki arnut langsung thu bom don nomor shu kitu ki independent ro ki lang no sya kata kan hun ka ba don kitu ki arnut ki meli ti kejingkeli mentah kalong ba menubo pendu ia kata kabu pendu chip Mr. Khasi minta ka sarkar kaba tikena ban yo chip Mr. Khasi ni perlong ya tu tang hot ngimla ban len ba olesi wat ke NPP la da kamon pan wan ra ya ta chip Mr. Khasi kala ngimla ban len ta la da kwa ban ai la ba stuna ne so balang khar lesi kila andri kalau ba mars lit claim from government kila declare be direct ba bukan rat unde korat sama unde chief minister ti kata ka bong ba long chief minister ku postun kidon ki ba suntu ba kala ba bangi persa kadigen pihi ke belarai ba chief minister ki di korat sama de makihi ke belarai lupa ya ta tinat kadau ngim semla idon dan tisu ba enyo chip Mr. Khasi na tu parti ndai ladaki utari dak tingli ba ngi kwa ban kali bat nang ne khmat kum kesen ngin saya yat dak kata kalti ni kentu ki pai ba jong ga period no trep ba phindon rangka lang ba ngi ban pen urlong bakani ka sarkar ka badan menta ka bandi ka sarkar ka belong accountable syaki pai ba dia ki ki ba kula ki dei ban pen urlong lada kimlang pen urlong kemut manu batok yo ba kata kadika jingkren kewangi kwa ban kerjai hak partai